Kawei ka khynnah kaba dang 14 snem rta kaba kyrteng ka Thranghun Dhar, kaba dei na ka shnong Musiaw, West Jaintia Hills, ka la jah rngai naduh ka 12 tarik Rymphang na ka shnong Mulang, East Jaintia Hills, ka jaka ba ka kmie jong ka, ka Kong Bim Dhar, ka ju leit trei bylla bad ym pat shym la lap dien haduh mynta. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills District u pyntip ba ki pulit ki la ïoh pdiang ïa ka jingujor lyngba ka jingthoh ha kaba ïadei bad kane ka jingjah rngai jong kane ka khynnah ha ka 25 tarik Rymphang lyngba u Bah Pynshngaiñ Dhar na ka shnong Musiaw. Kane ka khynnah kaba don ïa ka rynïeng 4.8 phut ka dei kaba pdeng briew, kaba kham dum snieh doh bad pyllun dur, bad ka phong da ka T-shirt bad skirt. Kumta la kyntu ïa kino kino kiba ïohi ne don jingtip ha kaba ïadei bad kane ka khynnah ba kin sngewbha ban phone sha kine ki number 03655230718, 03655230719, mobile number 9485178835.